Utaw basyong hakajaka bari jong U Bahakhlieh tam unyo yaine hapo kajingka jong U badon bor baro ngan ong shapang utrai ulong kajaka ri jonga pat ka kut jonga U Blei jonga hau banga shanya na ba un pelat eme nakasyang khawya jong unong rem pat nakajingyap klam papinsniu untap yame dalaki snir pat hapo kitab niang jong u men yori yaladi kajing shisha jong u kalong kasti bat kate pa men jingsheptieng na kajing tri min mit limni na ukhnam baher minsi na kajing yap klam bayan hakabadum limni na jingpynjulor kaba pinjot minsi hasinda jong me shi hajar kin kilon bachi phau hajar hakakti kamon jong me hinre kanam wan hajan jong me tang dalaki khman men khmi ban men yoi yakabainong jong ki baman na ba me atrai melong ka jakari jonga melapin long yo U Bahakhlieh tam ka jaka shong jong me kanam jai ka basni we me limni kanu ka jingyap them kanam wan her hajan ka ying jan jong me na ba un hukum yalaki angel shaphang jong me man sumar yame hakilinti jong me baro kinra yame halaki kiti pa yo men jinthut la ka kajat haumau men yo haloru sing badu senpu yau sing samla bad yau besen men yo right hapo slajan namarba ulabu yala kajing hanga namar kata ngan pin imyu ngan kintiu shi jong yu namar ba laitu ya ka kyrkhu jonga un khot kirpat yanga ngaru ngan phai kti ni u hak jingjar ngan long lembat u ngan pelat yu ba ngan pendon berom yu ngan pen hun yu da ka baslem kerta bat ngan pen i yu yala ka jingpyn im